Garo Water Supply at your doorstep. Kiba don kam um ha Nongpoh, phone ha kine ki number: 8794807088 bad 8787400673. Mynta ka sngi kaba dei ka sngi kaba la pynbna da ki bor pynïaid district ban dei ka sngi kaba la shah ban plie ïa ki dukan ot doh ha Ri Bhoi District. Hynne ka step na ka liang jong ki nong ot doh bad ki nong dih doh ki la wan ban plie ïa la ki dukan bad dih doh sha ki paidbah. Ha kajuh ka rukom na ka liang jong ki paidbah ruh ki la ai ka jingïasnoh kti lang da kaba ki la ïabud bad kohnguh ïa ki kyndon kiba la bthah da ki bor sorkar ban ym ïapngen ne ïaknieh, hynrei ban ïaieng da u lain ha ka jingjngai kaba 1 mitar uwei na uwei pat u para briew. Hynrei ha kaba kum kane ka por kaba kiba bun ki dang ïabud bad kohnguh ïa ki jingpynïaid, ki dang don katto katne ki nongshong ñiew kiba la wan die kwai bad die tympew ha katei ka jaka die doh. Kumta na ka liang jong ki bor pulit ryngkat ki samla volunteers jong ka area Nongpoh ki la pynsangeh bad phah leit noh ïa kine ki nongshong ñiew kiba la wan shong die kwai ha kane ka step. Ïa kane ka jingpynïaid ïa ka jingdie doh, ka jingïeng lain jong ki paidbah nongwan thied doh, la wan ïarap volunteer da ki khun samla ka area Nongpoh, ki dkhot jong ka Nongpoh Town Committee, bad ki artylli ki dorbar shnong kiba kynthup ïa ka dorbar shnong Mawroh bad ka dorbar shnong Nongpoh, ryngkat bad ki bor pulit kiba la syrtap ha katei ka jaka die doh. Hadien ba na ka liang ka district administration ka la pyllait na ka bynta ba ïa ki paidbah ba kin ïoh ban thied ïa ka mar bam mynhynnin ka sngi. Hadien ba ngi la ïohi ïa ka jingshem ka jong ngi ka long ba ka dang long kaba duna namar ba ki dukan khaw kiba don hapoh ka Nongpoh ïa baroh kawei ki la pyllait phra tylli. Kata san tylli kiba hap thik tang ha kane ka Nongpoh proper. Te nga na ka liang ka shnong lem bad ka jingpynpeit lang ryngkat lang bad ka dorbar shnong baroh kawei bad kumjuh ruh ka jingtrei lang bad ka Nongpoh town. Ngi la leit mynhynnin ka sngi ba ngin kyrpad biang sa ïa ka district administration ba kan pyllait biang sa katto katne tylli ki dukan mar bam kiban plie hapoh Nongpoh khnang ba kan pynsuk ïa ki paidbah.